sngap hang ne parlok kumno ajing kran Lionel Messi ia Cristiano Ronaldo syapang ka jingya khon jungki habaro kipor bat sign ka Real Madrid ia arngut kirang yale kai kibakan sai pha kan thop ia ukush uban salong ubat satar pha te ngapdan so phai phi ki parlok kibaju sngotanan ban sngap ia ki khubor sport hakane ka channel bat lada pidi benang thamai sngo pha ban subscribe like bat share kumju ro press jo double icon khnang ba phinlong iban kong haman ki por bang upload video te ha oi parlok kumbangi youtube ia Messi bat Ronaldo kum kita ki best player haka perthai baro kawai haka ba ki dei tang ma ki hi ki ba pen internet ia ka football bat ki ba pelong ia ki ru it football ban it ia ka football namar ka jingele kai ka bat bid jongki bat ka jinglet slam jongki ban long kum kita ki best player habaro ki por Henry menta ka ira jongki kala poino sya ka bakut ha ka ba kila leg ban panyaso Shakiri baper bat kam slam shu yingi bangindu no ban sakhi ia kini ki arngut kirang yele kai namar karta jungki kala nang yaw bat kala jan ka poriki ban syong thai no na ka football te hoi parlok hangne habakli o Messi syapang ka jingya khon jungu bat Cristiano Ronaldo habaro kipor ula ai jubab da ka baong kala long ka por kabas ngautunat pha nakabanta baro bat nakabanta kinong Christian bat kumju uro nakabanta jungi bat ulaong shushu ngi kendu iwe pat namar ngi baro arngut ngi long ki bai khun pha bat ma uro ukwa ban job lut iya ki iki baro kumbangaru bat ka e ka bangi lale hadu katne kala long ka jing a jing yaro sibun bat kumba ki ong ba kalong ka basuk ban po syata Henry kalong ka ba e ban syong hangta namar ngi la syong kum kita ki top player la kumba shipeu snem la ne khatsan snem kum kita ki best player bat kalong ka jingkan mau ka bas ngautanat pha nakabanta baro bat sign ka Real Madrid ia Eden Hazard kum sentar bak bat u Alexander Arnold kum urai bak kat ba yo Xavi Alonso kum u head coach jongka bat balai ngaong ba une ukush un salong ubasatar pha namar une ukush ula deban shakush haki laingut ki kush ki batbit pha bat ki basatar pha kum u Carlo Ancelotti ula kush yo kat ba udang don ha kabayan bat kum juru ha ka Real Madrid u Pep Guardiola pat ula kush yo kat ba udang don ha kabayan bat nakaliang jong u Jose Mourinho pat ula kush yo kat ba udang don ha ka Real Madrid bat ulong ba Xavi Alonso un salong ukush ubasatar bha namar ula deban shakush hakilai ngot ki kush bat hang ne phila aban yui ia kirkot jong ne ukush kat ba udang don ha ka Leverkusen ba kaduna bha ka jingsha rem jongu khuble shibon